kumni wong utrai. Namar bagadonut chome kalong bajam. Bad namar ba mela yam hakamat jonga. Bad mela penret yala dia kamat jonga. Ngaru ngalayos ngawiyame. Argis im kalanong ba arpo arga di kod ba katkindai ba arpo. Kumni wong utrai. Namar gadonut chome kalong bajam. Bad namar ba mela penret yala dia kamat jong utrai bo belai jome. Man ba mela yos ngau ya ka daga jing pitar ya ka bangangan bu hagani ga jaka bad ya ka bangan penlong ya kita kinong shong shnong jong ni ga jaka kata ga jing kenja pat kata ka jing tim te mela yam bad mela kat ya la ga donot pat mela yam ktanga ka ma jonga ngaru ngala yos ngau yeme ngutrai ngaru ngala yos ngau yeme bad ngani lam yeme sha kita ki kipa temen jome bad ngan ya lamru ya me sike jing tap jome ha ga basuk o mutrai kada ga sur sawa ga jong utrai house im Josiah Briu jong ublay wa shifting ublay ka Bible ka ongba don briu lani don sim hashwa sim Josiah parhadim jong uba shakri ublay ala ka donut baro badala ka jing shampang baro badala ka bor badala ka mensim baro hashwa jong lomne hadin jong uni long uksiu pateng jong sim hezagaya briu berublay barabau pa yakituki lengdo jong uban lay wat yakata ka hukum ka ktien ya ka pisa ka badon ya ka jingkan show badan ka ying utrai kita ginong lai wat ki syampan banya ka hukum ka jong blai bala tho shabang ka jing pitar shla ka jong blai ya ka jaj ben riu juda bad ya ka sim pateng la pateng namar ka jing rangkang ki kpa temen ka jongki barabo hese ka ya ulai oi ka hukum haba rangba lengdo ula puli ka mat jongu ka donut jongu ka la wet kadonut chongu gala pait kadonut chongu gala pra bolwa yam ktang hagama chongu blai ulong briu be shifting u blai bolong briu be i jo blai badadin kadau hukum ikeleng do ban lecha kanong ye thulupa chongu blai kabakertan ga holda patkeni ke briu ke shong Jerusalem abakini ki shakri jong sim ki wan shaka kani ke briu galong kumni wong utrai Hakmi kumni wong utrai wo blai ba dan bor baro ngan pendap ya ka jong ka ktin ya ka bangala tho bati ka bangala hukum banja hagani ka ri juda baro ka wei pat shapang upai lang jonga bakan long shapang gani ka jaka bati ki nong shong snong jongka kan jia long ka jing kenja bat ka jing tim wong utrai ngan pendap ya laga jong ktin shapang kata kabangala hukum bati kabangala kren bagan jia yo pailang jonga kan jia gi briu jonga ni jaka kan jia gi briu jonga ni dong jonga ni than jonga ni ri jonga ni pateng ben riu ong try lengbaga surjing shawa jonga ni briu kan thulupa shows im Josiah Henry tola yatu yadosim ubala pakali happy kumni wong try namarga donut jome galong bajam bad namar ba mela penrit ya dia kamaru try bo blai jome haba mela yo tip ba mela yo snau shapanga jing pitar ka jong try bo blai jome shapanga ne ga jaga but shapangi nong shong snong jongka bagan che longa jing kenja bad bakan longa jing tim hapeng jongki de mela kat ya ga jonga donut bad mela yam tang ka ma jonga ngaru ngalayo snau yame bad ngan yalam yame sikik pa temen jome sikik pa temen geberiu blai kibala leit no ashwa jome bad na marga tarungan wan shaw yame ban la ra yame ba men leit no daga ying shong basa men leit shiga jing tap jome hag basuk o gada ga sur sawa ga jong blai shabanga jing rong no yaw sim Josiah shabaga jing rong no ya kibala jit ka jong blai ngi magani ga padeng ben riu agi sni ga bakadu bagani ga jing rong no ga jong blai kala jit kala jan hadu gata gata kada ka jingwan sauno ka jong blai ukhonu blai uba emu Jesu Kristus botrai ban lum langi ka bala jit ban lum langi bala siuspa ka jong kala hajan he ka jingwan arsin ka jong ban rongno ban shawi ka bala jit ka bala siuspa ka jong kala jan kada ka sur sawa jong jing rongno yos emu Josiah kada ka jing sawa jong ka sur jong jingwan shaw jong
jong jing rong no yo sim Josiah hagani ka pateng ben riu jong aba jong pi kani ka khubori usim kani ka khubori ki nong bishar kani ka khubori ki nong ablang brot jong ublai kani ka khubori ukpa haga yin kani ka khubori ka kemi ka yin ka bom don kpa shu kani ka khubori men kani ka khubori ki nong yalam hagani ka ri ka jai ben riu jong aba jong pi ru baka sur sawa ka jong ublai yaki bala jit jong ublai yaki ba jam ka donut yaki ba penret yala dia kama jong utrai blai wong kumni wong utrai ublai lom ne ki kmat jome kenom yo I yaga de ka sniu baro yaga bangan sawalam shen haga ne ka ri but haga ne ka dong but haga ne ka tang but alu pai lang jong a utrai haga ne ka jat ben riu jong a utrai kaban salong ka jing tim but ban salong ka jing kanja abring jong ki shwa ka jing bitar sla ka jong ublai shwa ka de ka ding jong ka jing bitar ka jong ublai yaga ba ublai un le ka Jerusalem haga ne ka por yaga ba ublai un le ku pai lang jong ka ri Juda haga ne ka por pan penjot no cheu sendon ublai wong how is Josiah men nom yo I ki kmat jome ki nom yo I kata namar haga por jome nganum penja ngan rong no shwa yame ngan ra no shwa yame shabneng te ngan sawalam ye ka de jing bitar jonga haga ni ka ri kat kumba ngala kular bangala hukum uni ulong ublai wa kran hanga barapi uni ulong ublai uju sim ke sim utrai ki trai uba kran abring ki sim barabanga bar ping long ki kun ke jong Jisu la dau Jisu long sim ki sim ulong ublai wa im jong ba jong pi ulong pa jong ba jong pi ngi long ki kun ke jong sim ki sim namar ke Ukraina ki sim Ukraina ki nong sanshar ke balong ki kun ke jong ublai hi bar nga bar ping long ki kun jong ublai kane ke sur sawa jong ke jing rong no ka jong ublai ya ke bala ji jong hu ke sur sawa ke jing rong no ka jong sim ki sim ya ke bala siu swa jong hu namar ga donu jome ga long ba jam ba namar mela pen ret ya la dia ka ma jong ublai jome aba malios ngau ya ke hukum jong ke jing pitar sla ya ka ba utrai baru ublai jome un sawalam ha ke ne ka ri jong hu un sawalam ha pereng upai lang bat ke nong shong snong jong ke jaga te mela kat no ega jan jome mela kat no ega donu jome bat mela yam ktang kum tang ala yo ngau yame te akmi menom yo I ke kmat jome ya ke jing shla jing bitar shla ga jonga utrai log be yin mar ka tha wala usim Josiah u yap akatma o la yap no akatma prasha usim Egypt henry la yap gain kum ubriu u bala siusba jong blai u yap akatma kum shakri jong blai u yap akatma kum do ubriu bala shakri mat ban man sim daga donur baro daga jing shampang baro daga man sim baro shutrai o ngabar pingi magane ka pateng ben riu ko kan riang compare ngila dai ben yap akatma yap kan kum ubriu jong blai yap kan kum ke shakri ke jong blai bala shakri mat ban man sim hakama jong blai bakada galong jing sham singo bahaga jong blai o blai yet ka bri ke donu jing men sim ka bakodor ya ke no ablang brot ke no sharai ke jong blai hakini ke pateng ben riu ko kan riang ke ba jam ga donu ke ba ret ka donu ke ba pen luet ya ladi ba pen ret ya ladi na ka ban tau trai aba yos ngawi ke sur jong warning jong trai aba yos ngawi ke jing pitar ba blai un bu wada ke ni ka dong ba te tan jong aba jong pi o ke ni ka pandemic kita iklame ba ret adu kata-kata berkati ke jing pitar ka jong blai ba itrim berkati ke jing pitar sla ka jong blai jong aba jong pi ya ke ka ding bom julep ka jong trai ba ke ka jing the no ke jing pitar ka jong blai ya ke sni ke ba itrim ka jong trai ya ke khmat jong ke jing pitar ka jong trai ka ban suggestion ru ha ke ka ri ha ke ka dong ke ka than ka jong aba jong pi dongin perret ya dengin pai show blai kom ne wong trai namar ga donu jome ka long ka jam ba namar ba bla penret ya di ha ka jong blai jome aba malios ngau ya ka warning aba malios ngawi ke jing maham ya ke jing pitar sla jonga kabangan sepenja hakini nong shong shong jong ke ne ri bagan ja ke jing kenja ong utrai bagan ja o ke jing pitar bagan ke jing tim utrai ka wan hakari ke dong bagatang te mela yam magama jonga mela katno ele ke jonga jan ka balong ka donu jome te ngan yos ngawi be bakmi ki khamat jome ke nem yo I ong utrai ki bela jet jong blai ki bela sius ba jong utrai ki ba
Kamat ka kamat ka jong turai. Kenomio I. Ya ka ka jing sniu ko blai walam. Ha ka ka dong ka tanya ka patang benriu ka kan riang ka mutalap. To pai sho blai ka donut baro. No blai wong ayo I ka donut jome. Ba me mela penjam ngayo I ka donut ka jong pi. Ngayo I ka donut ka jong pa. Ba mela penjam ya la di bela pen ret ya la di bela IT la di sho turai. Ha ka mi turai wong. Te ki kamat jong pi. Kenomio I ka sniu. Ya ka blai bu ha ka ka patang benriu. O ka ka tin ka long no turai. Kam dai na nga ubriu. Harai ka dai na ka tin ka jong blai. Ka Jisu hiu blai ba don bor king. Ulong jo menin mentadu bam jigat. Ulong ba ember ba don bor. Blai jo ka beneng sedrong ba blai jo ka kendau sa tibihan. Blai jo ka men sim baro ja ka patang benriu. Ulong blai jo saya. Ulong blai jo nga ba jong pi. To blai ker khu ya bi bi os ngawi ka khubor. To blai ker khu ba bi os ngawi ka kien ka ba em ka jong blai. Ba to blai bi shar nga ba pi. To blai ri ben em nga ba pi. To blai ni snei nga ba pi. To ai bangin pai jo blai. Ba ka kamat jo blai ka teng shine halor jong pi ba jonga. O bangin yo banjang ni ka khubor. Bangin yo jang ni ka tien ka jong blai. Ba ai ba ka jing snei jong blai kan wan hanga ba pi. Ai ba ka jing ben em ka ben kia ka jing suswa king ya da ka ba krau jong blai. Kan long happy ba hanga ba ka jing jong pi ba king jonga. Ha ka patang ben riu. O ka buram barong ya jo blai. Ha ka kertang ka ba em ka ben bor. Jong Jesus Christ ba utrai. Gran ni duai ba di sai ka ka tien. Shakiri ba yo snau ka penret ka donot. Yo snau ka suru utrai. To blai ker khu ya pi di ka hajar sha.